Mentaka sengi kalai Patrick risau jelasan ki Tourism Society hapo ka darang ilaka bakan top ya ka darang Tourism Promotion and Development Society ka Senong Pedang Tourism Development Society bat kadauki Tourism Development Society rengkat udoloi bat kinoilam ke ilaka kilai kendu ayo ba Preston Tensong sembut mitang ba ka Mekraya halo ke jing ke bagi ya mat na ka jing sau ba jing jingut ka ha ka wa Umngot ha kani ke jing kendu ke pen sngeu ya ke jing halo kani ke benta namra hakum kani ke po telang bar khiang ba khoi ke benang judon ke jing jingut ka wa Umngot Henry dai tat ha unius nemba menta kalong kumni ke bawan ra sibun ka jing du nong ya kinong Trai kam Jngohkai kiba imja ke po na kani ke kam kada ko bla pelong kani ke jing jingut ka wa kadai ke bawan na ka jing Trai srok Shillong dauki ha ka than sharum mai lengkot ka bayo lesi don ka jing the kendau ha ki wa ke bla poi sadu dauki kini kinong Trai kam Jngohkai ge penpa ba kim persya ya roi ke par ban sinasrok bat ke penpa ba gidas ngeu ba ban ya terang bar kas bos sokar habadon kinu jing ban thaulat ban penbek bat hol kan ne kamat ke kerpat ke soka ban penbek nok kloi namal ba ka ayom ka wan kai klapoi ki Trai Senong ha ne ka than ki ayo kam yo jam na kan ne ka jingwan ka kam Jngohkai de ka bayalam kai syongling ya ki toris ka babu da ka babu ing basa ki ba syong dukan bat don ru ki ba sim da kiram na bang ban seng kam la jong hanrei menta ke hab ban mat ya kan ke jing bat ka kamai ka ji jong ki ru ka her asut kira pen pau ka jing kemen na mar ba ba pestun wa sim khia mador ban thaulat ban pen bai ya kan ke jing hol ha kan ke jing lai kendu jong ki la senan lang du dau MLA barim ka amare mo ba Stephenson mukim bat kiwe